Mynta ka sngi, 25 tarik Risaw 2024, ka Nongsynrieh Deficit Upper Primary School, South West Khasi Hills District, ha ka jingphuh jingphieng, ka la ïoh ban rakhe lehkmen ïa ka jingdap 50 snem ne ka Golden Jubilee Celebration, kata naduh ba la sdang ban seng ïa ka naduh u snem 1974. Ki riew ïohi jngai kiba don ka jingkitkhlieh ïa ka imlang sahlang na ka bynta ban kyntiew ïa ki jingnang jingstad, kiba la seng nyngkong ïa kane ka skul ki long u Bah Babu Prinly Wanniang, Bah Late Wellington Mawlieh, Late Babu Aiborsing Lyngdoh. Kane ka skul ka la sei ïa shibun ki khynnah kiba stad, kiba long ruh ki officer ne nongtrei sorkar, kata naduh ba la seng ïa ka haduh kine ki sngi ba mynta. Ha kane ka sngi la ïoh ban ïalehkmen lang naduh ki paidbah jong ka shnong, ki nonghikai, ki khynnah skul kiba rim bad kiba mynta, kiwei de kiba la shah khot sngewbha. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ban pynkop burom ïa ki nongseng nyngkong ïa ka skul, kiba kynthup ruh ïa ki nonghikai ba la shongthait bad ba mynta, bad ruh ïa ki dkhot jong ka MC, ïa ki khynnah ba wan pule nyngkong, bad ruh ïa ki khynnah skul kiba la pyndep ïa ki degree bapher bapher. Ha kane ka sngi la long kongsan da u Bah Karnes Sohshang, MDC ka Mawkyrwat Constituency, ha ryngkat da ka jingïadon lang u Commander Shangpliang, Bah SS Lyngkhoi, Additional SDSEO, South West Khasi Hills District, Bah Prinly Wanniang, nongseng ïa kane ka skul, kiwei de ki riew rangbah kiba la shah khot sngewbha, bad la pynïaid ïa ka jingïalang da u Bah R Nonglang, Chairman jong ka SMC, la ïoh ruh ka jingpule ïa ka history jong ka skul da u Bah Babu M Mawlieh, la pynshit pynshngaiñ shuh shuh ïa kane ka Golden Jubilee Celebration da ki jingrwai jingshad jong ki khynnah skul. U Bah Karnes Sohshang, haba kren ha kane ka sngi, u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki nongseng ïa kane kiba la ïohi jngai na ka bynta ban kyntiew ïa ka pule puthi ha kane ka shnong Nongsynrieh. Ha kajuh ka por u la ai mynsiem ïa ki khynnah skul da ki ktien ba shong sbai, ba kum ki khynnah skul ha ryngkat ki kmie ki kpa kiba dei ban don ka thong kaba ha khmat tam, kumno ban ïoh long ki riew khraw ha ka pyrthei. U la kitbok kitrwiang ruh ïa baroh kiba la ïadon bynta ha kane ka skul ba kin dang lah ban sei shuh shuh ïa ki khynnah skul ki ban long ki khlur ba phyrnai na kane ka thaiñ, bad ban lah ruh ban pyntyllun ïa ki kam ha ka jingnang jingstad. Ka biang.